Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala itho da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka jingdan jang ki jingjia ki basngosi hagi Jaka ki badan ki par Dewïong ka baki mensiem ki do no na kadaw ka jing bathai jang ki kram Dewïong hagi than East Giant Hills District. Kam shamlapan kindet bin repat ya ki nong khayi ki badan ha ka than Southwest Khasi Hills namar ka jingti Dewïong Beaiñ ka jorbha ha ki te ki Jaka. Dangshan kila don ki repat ba ki bla sakhi ya ka ni bat bikin yok ban ring video ban pen I ya ka jing jor ka jingti Dewïong ha ki te ki Jaka ki bakan thop ya ka snong Nongumsur ka snong ka badan marjan bat ka snong Nonghalam ha Southwest Khasi Hills District. Hagajing wat pania jong gini giri pat ba ki bedai ki bejubut dien halor kini ka kambean ki le thu beu Dewïong ubati na kate ka Jaka la penmang komu Dewïong ubadi lilam lani utau auction ko hagador ka balashan bat ka video ka balang lala ban saki bahagi te ki Jaka ki don ki truk dumper bat ki crane ki bapendon kam banti Dewïong lai thu ru bau new Dewïong udeu jong ki nyong khayi ki badan ka jing adai ka bay jan bah bat ki priya ki badan hagabor sarkar MDA2 par yau Dewïong ju Shalan chechara gaon port Bangladesh bat don ru ki baki ket shaki karkhana thangkok ki badan ha ki te ki than layojing tep ru bayakine ki dor bat ki video lapan poi ru shaka committee bala khli do nong bishar bala shong than u justice brojendra kataki. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau khaw kamlo ka umpnyang kadot pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya